Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba ka expert committee kala panjing mot hakabede baka reservation policy nakibabon balang nakaliang ka kun hanyo trap national awakening movement mentakasngi kala let ai daga jingtho halor ki hanyo tali kimat jing ajing mot shaka expert committee ka jing ajing mot jong ka seng kalong ban wengno ya ka kentin autonomous state nakaparawan jong ka SRP shaja khandai spa hanyo puar ban bha kamno kat kum ka jing pun pat ban aino san percent nakabenta ukhasi jantia balada kimla ban le kumta ka seng kala ong Badiban pa yakun yaga prapo persen nakbenta ukhasi jantia bat garo khnang banlat na kajing apher jat penriu kajing baha kam ke badan hakapara tu deban penbet no khnang ba kajing thung kam kandai bet tang yakitrai jala kumjuro ka reservation policy ke deban tre kamru hakiwe ki office tre kam jangka sarkar yaga prapo persen jangki district ki badan hapo Garo Hills deban yo bet tang ugaro kumjuro jangki district ki bahap hapo ka khasi jantia hills deban yo bet de ukhasi jantia kumjuruk ka seng kala kerpat ya ka expert committee baka de ban shim khya bha ya kani bat bakan pendap no mardor ya kani ka kam ki jeng ai jumut hobe de bukan pasti reservation policy ki kita jeng ai jumut bu kemarin to kumba apa ba ahi lembaga de expert committee bala thau de sarkar ki la khot ya ka public opinion la ne ka views jong ki babon balang untuk jong ka seng dan ai jumut alor ka ne ka amendment in state reservation policy dan kala last year ka khat san tarik jom tau kanai Tena kalian kejongi nak kapor Singapore nak jual hina duk alai koi trik duk nai mi arajar hatlai arajar kulai ila dap ai ka jingko sa government henry kani pada kadi bakapan export committee tinggal kumpai officially ya kani ka city export committee but kumba chupanti paiba ka ngidon kumba total hadu nyau tuli ki jingai jumut sa kani ka export committee ka benengkong ya ngila ajimut sa sarkar ba kadai ban delete no ya ka to ka kentin autonomous naka para one jangka SRP ka kena spa ni puar ka puar pada nilai jumut ba sarkar kadai ban hakam no katkum ka jingbon pat dan katkum ka population kata kadai ko benukang lada kimla ban le unta ban light ka jinga sutu bakla le ka jinga per je men riu ai kan long no ka competitive ya ka proposition boro ni pun baik wa bawan cakmat unyo mu lada kimla kumtaru kumba la dawa anak seng nadu kasri ko ba 100% dari berwan no show president ya di iwe ni kini kilai kita ke option ni la ai state expert committee ka balai pada ni la ajimut syaka sarkar bahaka paratu jongka SRP ma ka kala don iwe benta boga tho ba kajing hakam ka di bendai bai da ka bodru ya kata administrative efficiency te nakalian nga jongi ai jumot kram ba kan don kata kajing maintain ya kata administrative efficiency kam dei bandon ka kajing carry forward ya ki posi her kumbala julong ah kini ki por adam te kata dulu ke bentang wasau ke bangil ai jumot government yong ba ya kani ka badai ka bha jong ki tribe ke badai bai jongi indigenous tribe jongka state kamdei bandai sikiwi pada ki bamdei ki indigenous tribe state ko mara long goro sikata ya benta jonggoro ka polisi ko ong ba ki bamdei ki garu ki banang tang ya ban keren garu ki batip ya garu dusur garu kila ban sim bah ya kan ke benta jonggoro tidak organik kalau bom ya bat kani ka resolution dari bandai specifically tang ya ki indigenous tribe jongka state ko jongi kaba ada pada yang gila wanra aru ba kani ka state reservation policy kadai bantrekam habaro kisimi government offices department kadai bantrekam ru haki organized public sector bat haki wi jaka kidi ban board lut ya kani ka bha tungkam nang ba katakanlah bani okam yu jam samla kan khambun kan next pada kejeng ajimut kejongi kalau ba ha ka SRP kat lai sebab nyu kuar ngi ba tho baya ka haki pos ki bala ka district level ya ka prapu persen kam don chu ojeng pia hande ugaro kasi jantia ulak ban ya kun ba ya kani ha ka prapu persen ba tin kalian kejongi ngi ong bang ni ka don kata ka migration of tribe from one area from their area to the area jo kiwi pada lembah kan nika provision pemeran sangai bi don kini kisnong di bahab ko uput sam jo khasi jengkia
ni la ya bon ba ki pai garo perlo ki jongi ru di nomor bagi la yokam hak distrik ba apa ukur usam no khasi hills jo khasi de kiwan buai snong kisa di kane ka pensil no ya demografi kendian jong ka khasi jentia gi yo le si pada la ka ya sa kun ni hakipor ki banwan kan sa don ka ji tungku le si ka banwan ra ka jing ma ba de kumbang ni la ajimut pada government gong ba ya ka prapo persen ki pus hak district level ki ba dan hapok garu hills dei banyo tong garu ukasi unum dei banyo sakhe but ya ka prapo persen ki pus ki barat ha ki district level ki ba hapok khasi jantia pada dei banyo betang khasi jantia kana bang don ke demarcation ba ka area demarcation kan don ikang bang kumongi ong ba ka jela ka jongi don ki tribe semua kim dei tang ki khasi ki garur ki don kana ba kanum don ka jing ya soktu jadi ka jing fair chai pun rio la ki la ban pen bet ban di market dengan lenti le se kan don ka jing soktu na hak sistem di por ki ban wan ru te ka bakado pada yang ajimut ya ka export committee ong ba ngitip ba kidon ki communities ki ba persya ya kene amendment ya kene ka SRP kumba la penmi daga sarkar lembaga ka export committee na kata kadaong ni la ong ka export committee yo kandon kata ka daily tactics na kikat tu kat ne ki community tangban penslam ni ka kam jo export committee te ngoga expert committee gri ban sim kya bai ni bat ibu ka jikarpat ya expert committee ba ya kan ni ka kam ka di ban pendep no mardo klem da sim important namar kumbangi yo I ya ka statement jong government ka statement jong expert committee kyang bakin hamlet iwe district by district ki hamlet sim jingmut lut tingong yo kan ni ka scam kaya ka por marbang itip kino ki individual kino ki NGO ki ba don ni kata capability ban ai jingmut halok ni ka social policy tengi ai jingmut ka expert committee dai ban don da deadline ban pedep no mar kan ni ketika jing anglut jong bon balang di bala kemilen ti la bon hosna halor ta bentak banung ko ka ka kur point jong ni ka resolution mon ketika jing bha yang ni buat yo garu ke hak beri berkata nak kalian ngajongi ngila I lightly kijing I jemut dengan expert committee ka penengkong yang ya no dekat population ya no dekat population manu babon pat kini babon kita lada ka expert committee kam tere man le unta kabar pada abi prapu persen ngin ya khudlang bat kasi jantia garo ya prapu persen based on merits lada ngile unta ka maintenance of administrative efficiency kumbala tho ka parawan jog SRP 1972 ngin bat dekaken lada kimla ban le unta ru teng nakale ngajongi kumbangi la ju yang na du istim panukang basan 4% ka riban wan no chong kasi jantia na man gi bo pat mangi kini lightly ki jing ai jumut ki jongi sa kini ka expert committee